bad u la pynlah ïa nga ïa kaba ngan ïoh ban ïadon ryngkat lem bad phi, u paidlang jong ka Jynghor Presbytery. I pastor moderator ba ïeit, iba long u para shakri ha ka kam jong ka jingsharai. Bad na ka bynta jong kane ka por, khublei shibun eh pastor ïa kaba phi la shah ïa nga ïa kaba ngan shim ïa kane ka por kaba kylluid ba ngan ïeng hapdeng jong phi ban ïasam ban ïasyllok na ka ktien ka jong U Blei. Kumba phi la ong ïa nga ba ngan ai ïa ka jingpynithuh ïa ka kam bad ïa ka jingshakri ka jong nga kaba nga don kum u pastor ha ka kam sharai balang. Nga don ha ka Mawpat District, ïa kaba baroh na pdeng jong phi phi tip ïa ka shnong Mawpat kaba don ha syndah bad ka New Shillong. Ki don bun ki shnong Mawpat, ki don bun ki kyrteng Mawpat. Te hynrei khnang ba phin ym ïa bakla. Te na ka bynta jong kane ka por, nga peit nga khmih ïa ki lai tylli ki balang kiba don hapoh jong ka Mawpat District, ha ka Mawlai Presbytery bad kumjuh ruh ha ka Synod kaba ngi don ha ka KJP Synod Sepngi. Te kita ki long khyndiat jong ka jingpynithuh kumba nga long ha ka jingïadei bad kane ka bynta, na ka bynta ka jingtip ka jong phi, na ka bynta jong nga. Te ha kane ka por ngi wan ryngkat bad lai ngut kiwei pat ki riewrangbah na ka balang nangtei na Mawpat. Nga ainguh ïa U Blei ba u la pynpoi suk ïa nga bad ïa ngi lang ha kane ka Presbytery ka jong phi. Kane ka dei ka sien kaba ar ba ngan poi ha kane ka jaka ka jong phi. Bad ka sien kaba nyngkong nga la kylli mynne na i Pastor Lawriniang, ong ka snem kaba katno kaba i Pastor L T Kibani i ïathoh shongkurim. I ong dei ka snem 2006. Bad ha kata ka por ngi la poi sha kane ka jaka, ngi la poi sha kane ka shnong na Tinghor bad ngi wan sha Langja. Ha kito ki snem kiba nga wan, ha kito ki snem kaba nga poi, ka long ka lynti kaba eh kaba kyllaiñ, ka long ka lynti kaba jyrwit kaba jyrwat, bad ka lynti kam long kaba suk ban poi sha kane ka jaka. Nga mih dang step na ka Salm kaba 23. Ka Salm kaba 23, ngan pule ïa ka dkhot kaba 4. Ka Salm kaba 23, ka dkhot kaba 4. Shisha la nga ïaid ruh ha ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar me don ryngkat ma me bad nga, u diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. To U Blei un kyrkhu ïa ka jingshah shkor ka jong ngi ïa ka ktien ka jong u. To ngin duwai. Ko Kpa, ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar me don ryngkat ma me bad nga, u diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. Ka Salm kaba 23 ka dei ka Salm jong ka jingkyrkhu. Ka Salm kaba 23 ka dei ka Salm jong ka jingkyrkhu. Bad haba phi pule ïa kane ka Salm kaba 23, lehse ka dei ka Salm kaba baroh ngi lah lyndet ïa ka bynta jong ka. Naduh ki khun hep kiba rit haduh ki long kpa ki long kmie, ngi tip bha ïa kane ka Salm kaba 23. Bad ngi sngewthuh bha ïa kane ka Salm. Bad ngam kwah ïa kaba nga ngan kren jrong bad ba ngan batai ïa ka ha ka jingïadei bad kane ka Salm kaba 23. Hynrei nga kwah ïa kaba ngin ïa phai ïa ki saw tylli kiei kiei. Ki saw tylli kiei kiei kiba ha kane ka Salm kaba 23, ka dkhot kaba 4, kaba don ïa ka jingkhot ïa ngi ïa ki saw tylli kiei kiei ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad para bangeit ba ïeit, kine ki saw tylli kiei kiei kiba don ban khot ïa nga bad ïa phi lyngba jong kane ka janmiet, lyngba jong kane ka Salm kaba 23, ka dkhot kaba 4. Bad khnang ba ka por kan ym shim, kumba nga la ong ïa phi, bad khnang ïa kaba ka jingkhriat kan ym ngam hapdeng jong ngi, bad ba ka bor sngewthuh, bad ba ka khubor na ka ktien ka jong U Blei kan ym blad ha ka jingim ka jong phi. Bad ba kaei kaba don hapdeng jong kane ka dkhot, ïa kaba ngan kdew hapdeng jong phi ïa kine ki saw tylli ki bynta. Kaba nyngkong ka long, kaba nyngkong ka long, mar syn ong kaba nyngkong, bad mar syn kdew ïa kane ka bynta kaba nyngkong, lehse phi lah ban ong ba kane ka jingkren kan long kaba jrong bha. Hynrei para bangeit ba ïeit, ngan ym shim ïa ka bynta ïa kaba nga la ong ïa phi ba kan long kaba jrong. Bad ngin ïa phai ïa ka mat bad ka bynta kaba nyngkong na kine ki saw tylli ki bynta. Kaba nyngkong ka long ki san tylli ki kitab ki jong u Moses. Ki san tylli ki kitab ki jong u Moses. Bad kaba nga ngan shim ïa kane ka bynta ka long na kato ka bynta kaba ong, shisha la nga ïaid ha ka them ka syrngiew ka jingïap. Bad ka bynta kaba nyngkong hangne lyngba jong kane ka bynta ngan shim tang ïa ki ar tylli ki nuksa. Ngan kdew ïa phi tang ïa ki ar tylli ki nuksa ha kaba kum kane ka por. Bad kata ka jingshem ka jong ki arngut ki shakri ka jong U Blei kiba mad ïa kata ka syrngiew jong ka jingïap. Kiba mad ïa kata ka syrngiew jong ka jingïap. Bad ka bynta kaba nyngkong ka long, ngin ïa peit lada ngin pule na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 4 bad ka dkhot kaba 7, ngin shem ïa kane ka bynta. Bad kane ka bynta ïa kaba ngan pyndon hapdeng jong phi, u paidlang, u paidbah uba sngap ïa kane ka khubor, kaba kum kaei kata ka syrngiew jong ka jingïap, kaba kum kaei kata ka bynta kaba kine ki arngut ki mad ïa kane ka bynta ha ka jingim ka jong ngi, ïa kaba ngin phai lyngba ka jingkdew ïa kine ki ar tylli ki bynta na kine ki san tylli ki kitab ki jong u Moses. Bad ngin ïohi hangne kaba nyngkong ka long ïa ka jingim ka jong u Abraham. U Abraham u la dei ban mad ïa kata ka syrngiew jong ka jingïap ha ka jingim ka jong u. U la dei ban mad ïa kata ha ka syrngiew jong ka jingïap ïa ka jingim ka jong u, kaba u la dei ïa ka ban mad ha ka jingim ka jong u. Mar syn ong kumta, ki para bangeit ba ïeit, u paidlang jong ka Presbytery, phi la sngewthuh kaei ka syrngiew jong ka jingïap kaba u Abraham u dei ban mad. Ka syrngiew ka jong ka jingïap kaba u Abraham u dei ban mad ka long ba u la dei ban hap ban kohnguh ïa ka hukum ka jong U Blei. U la hap ban kohnguh ïa ka hukum ka jong U Blei, ïa kaba u hap ban kñia ïa la jong u khun u jong u. Para bangeit ba ïeit, bad u paidlang jong ka Presbytery, kata ka dei ka syrngiew jong ka jingïap kaba la dei ban mad. Hynrei hapdeng kaba kum kata, hynrei hapdeng kaba kum kata, ngi ïohi hangne ba ka jingngeit ka jong u ka la pynlong ïa u ban mad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong u. U la dei ban mad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong u. Ka lain kaba khatduh ha kane ka Salm kaba 23. U dieng duh bad u sham duh jong me ki pyntngen ïa nga. Kata ka dei ka lain kaba khatduh. Hapdeng kata ka jingshah tynrah, hapdeng kata ka syrngiew jong ka jingïap kaba u dei ban kynduh, hynrei ha kaba khatduh u mad ïa kata ka jingtngen ha ka jingim. Ka bynta kawei pat ha ka jingïadei na kine ki san tylli ki kitab ka jong u Moses, kata ka long ngi lah ban shem na ki kitab Exodus, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 13. Kata ka dei sha u Moses. Kata ka dei u Moses. U hap ban mad ïa ka syrngiew jong ka jingïap ha ka jingim ka jong u, ha ka jingïakynduh jong ka jingim ka jong u. Kata ka dei kaba u hap ban mad ha ka jingim ka jong u. La shim ban long nongïalam, ngi tip bha ïa kaei kaba ngi pule, lada ngi pule na ka kitab Exodus. Ngin ym ïathuh ïa ka history jong ka Israel. Ngi ngeit baroh ngi tip bha ïa kane ka bynta. Hynrei haba ngi phai ïa kane ka dkhot, ban Moses u ong ïa uta u paidbah, wat sheptieng. Wat sheptieng. Wat sheptieng. Ka syrngiew jong ka jingïap. Shisha la ngi ïaid ha ka sem ka syrngiew jong ka jingïap. Para bangeit, ngin ïa phai sha ka jingim ka jong ngi. Ngin ïa phai sha ka jingim ka jong ngi. Kum u paidlang, kum ki bangeit jong ka Jinghor Presbytery. Ngin phai sha ka jingim Khristan jong ngi, kaei ka syrngiew jong ka jingïap kaba ngi ïaid ha ka jingim jong ngi ha kaba kum kine ki sngi. Kaei ka syrngiew jong ka jingïap. Ki shakri ka jong U Blei ki mad ha ka syrngiew jong ka jingïap, jong ka jingïap lynti ka jong ki. Hynrei ki mad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingïalam bad ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Para bangeit, namar kata, tang kawei, tang kawei na kine ki ar tylli ki bynta kaba nga kdew ban kdew ïa phi, kata ka long ka jingngeit. Ka jingngeit. Lada ngin pule Hebru lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong, 11, ka dkhot kaba nyngkong, ka jingngeit ka long kata ka jingsngewskhem ïa kiei kiei kiba ngi kyrmen, ka jingtynjuh ïa kiei kiei kiba ngim ïohi. Kata ka dei ka bynta. Ka jingngeit ka jong ngi. Ka jingngeit ka jong u Abraham. Um ïohi ïa kaei kaba U Blei u leh na ka bynta jong u. U Abraham um tip kaei kaban jia ïa ka jingim ka jong u. U Moses um tip kaei kaban jia ïa ka jingim ka jong u. Bad kumta ki para bangeit, ka jingngeit ka dei kawei na ka bynta kaba khmat tam ha ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka bynta kaba nyngkong kaba nga don ban kdew hapdeng jong phi ha kaba kum kane ka por. Ka bynta kaba ar. Ka bynta kaba ar. Ka bynta kaba ar kaba nga don ban kdew hapdeng jong ngi ha kane ka por ka long ki saw tylli ki gospel. Ki saw tylli ki gospel. Mathaios, Markos, Lukas bad Ïoannis. Bad na pdeng kine ki saw tylli ki gospel, nga don ïa kaban pynkynmaw na ka bynta jong phi tang kawei. Tang kawei. Kumba ong ha kane ka bynta jong kane ka lain kaba ar, ong, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Bad ngan pynkynmaw ïa phi tang kawei, bad kane ka jingpynkynmaw ka jong nga ïa phi kane kawei ka dei kaba ma nga bad ma ngi baroh ngi kynmaw lyndet ïa kane ka bynta. Bad kata ka dei ka miracle, ka dei ka kambah kaba U Trai Jisu u la leh ha kane ka pyrthei. Bad kata ka kambah da ka jingïalap ka jong u ïa u paidbah uba don ryngkat bad u. La jia. Lehse nga lah ban ong ha kaba kum kata ka por ka nemsniew. La jia kata ka nemsniew hapdeng uto u paidbah uba bun uba don hapdeng ka jingïalap. Bad haba u paidbah u lap ïa kata, kane ka kam ba kaba u Jisu u la leh, ka dei ka kam ba kaba ngi ïohi ïa ka jingleh phylla ka jong u. Napdeng jong kine ki saw tylli ki gospel, kane ka dei kawei na ki bynta ïa kaba ngi ïohi. Ngan ym sheptieng ïa kiba sniew. Ki para bangeit, namar kata ka jingbsa ka jong u Jisu ïa ki 5000 ki rangbah kiba don ha kata ka jingïalap ka jong u, tang da ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha rit. Ngam tip hapdeng jong ngi kaba kum kane ka por, kane ka jingseng, don ne em 5000. Don ne em 5000. U paidlang jong ngi ka Mawlai Presbytery ngi don 30,000 tam ka jingdon u Khristan. Bad haba ngi pyrkhat ïa ka jingdon ka jong uta u paidbah, napdeng jong phi ha kaba kum kane ka por, katno napdeng jong phi kiba don ha kane ka jaka, don ne em kata. Hynrei ha kata ka por kaba u Jisu u ïalap ka long 5000 tang ki rangbah. Ki para bangeit, haba ka wan ka nemsniew, hangne ha kaba kum kata ka por ka jingkyrkhu ka don. Ka jingkyrkhu ka don ha ka jingim jong kiba don ha kaba kum kata ka por. Lada ngin pule ïa kane ka bynta na kane ka saw gospel, khamtam na kane ka gospel jong u Matthias kaba sem ïa kane ka bynta, ha ka jingïadei bad kane ka bynta, kaei ka nemsniew, ka jingkylli ki synran kiba don ha kata ka por, ki synran ki la kylli kaba kum kaei ka nemsniew, kaei kaban jia ha kane ka por, kaei kaban ïalam, shano yn ïalam ïa ngi ha kaba kum kane ka por, kat kane ka kordit ngin leh kumno, kat une u paidbah ban pyndap ïa ki. Ban pyndap ïa ki. Ki para bangeit, namar kata hangne hapdeng jong kum kata ngi ïohi ba ka don ka jingkylli. Ka don ka jingkylli hapdeng jong ki synran ha kaba kum kata ka por. Ba ka jingkylli ka jong ki ka long ba kim kynmaw shuh ba u Jisu u don ha kata ka jaka. Kim kynmaw ba u Jisu u don ha kata ka jaka. Kata ka dei ka jingkylli kaba don ha ki synran. Nga khot ïa nga bad ïa ngi, haba ngi phai sha ka jingim Khristan ka jong ngi, ko ki para bangeit ba ïeit, ko ki para bangeit ba ïeit, hangne lyngba jong kane ka dkhot, lehse ngi don ha kaba kum kane ka por, ngi wan ha kane ka jingseng Presbytery, lehse don napdeng jong phi ngi wan ha ka dur kaba thylli. Ngi wan ha ka dur kaba ngi ngim don ei ei ruh em ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei kane ka dkhot ka ong, ngim dei ban sheptieng ïa kaba sniew. Ngim dei ban sheptieng ïa kaba sniew haba ngi phai sha kane ka bynta. U Trai jong nga bad jong phi u Jisu Khrist u la ong ïa la ka jong ki synran ka jong u ha kaba kum kata ka por, haba ki synran ki la wan ban ïathuh ïa u, ko Trai, don tang uwei u khynnah uba don san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha rit. U ong, to wallam ïa ki ha nga. To wallam ïa ki hangne ha nga, ïa kita ki jingbam. Bad haba u Trai Jisu